Kubor ka Batisi TV. Lawan ra sepi da ka singam beats aqua na molai moro ha ka jingdap sans nem jongka. Rengkat ka 3 Olives Restaurant M Crown Hotel Kendai Lat Shillong bat ka Orange Nissan Loan So Po Shillong. One ban thiet ya ka kali Datsun Ready Go bathamai ka bas kem bat bidor. Katanat pulit jong ke jela haduk menta kadang penlong ya ke jing tokit ke babenia halor ke jingkam jong ke sengking atiar henyo trap National Liberation Council ban penptai ya ubam IED hajan kedukan di do kabadan hayau so kilo East Gentia Hills District kum ke jing maham ting ya udaloy halor ke jing keno ba ulale bam patiau ya ke jing maham jong ke seng halor ke jing dawa badai ban penduk jaj no mardor ya kikam nuti Kikam khalai bat kiwei ki jing snew ki bacuken rai baha hapo kayo so kilo. Menteri jong ketenat kampo yeng ke sorkar jela uba lak kemen rumbui habaya keren bat ke Batisi TV ula penrem jor ya kino kikinhon runar ni wat ya keseng HNLC halor ka jingkam bakadai ka badan keti ban penptai ya ubam IED hayo so kilo bat ongru baka kamram jong ke sorkar kalong ban yeda ya ke jingem jong ki pajba bat ban kem ye kino ki bale ye ki kam runar ruser ki ba pentrim ye ke imlang ka salang ta ka jing kam jong ka agency ba ka dei maka ka bale ya kata ta kumpa platip ba na kalyang ki police department kala pelong investigation ya ka veracity jong ka ta statement ngimpal la ban ong AA ta ndai na kalyang ka jong hi kalang ba ngi kwa ban pe ngor ba kini ki jingchia kim dei ban jia bat kumba phi ong ba ban ba kakwa ban yakren ban ngi nak la ka sarkar ki bun ki channel ki ba ni dei ban le ma teng ngamla ban ong ban spell out yang ta ki ba ngin hap yai teng direct teng indirect bat kumba ong hakin ti baladep ba kane ka kam ka hap ban yai rengkat buka jengtip jong ka central government te kaliang chunga ka ba kongsan hi kalong ba ka organization kanong organization haba ka kwa ban kren ni jing sukrim ya kam ban ngina lang sarkar kalong concrete ban ngina lang sarkar pat ngin shim ya kan tijang kumno la kalong feasible ne kam feasible kata ka jing kren henry ka kum ko police department per ka kamram jangi kalong ba ban yele kat bala ba ngin yada na kini ki jia ki ba jia kum kone ka te ka jing thibom hapo so kilo ka dei ka jingle jokinong ki brio ki ba ki brio boman the lam day kita ki HL0 and rei kalong condemnable namarwa kumbang asay ong ba ka no ka jing kijing le ya kinikikam kilong kisupen do nong ya upay ba bat ya kajalla te nga ngalong ngaron ka full faith ha ka jing lang ba ki brew ba kini kikam ki ba day persya ya ka imlang kasalang kinumla ban im hakan ka jalla ka chungi handai ka bakong san kalong ba kangi idai ban pe ngor ya kini ki baro but kumang ong ne bangan ong kadesha na kamde kat pat yo ya ka report ka bade ngamla ban ong ka handai kila bande ru ki shrim ka bo ki bakwa ban penthot ya ka song sign hapo ka jalla ka chungi